Again, step na ay ngo you blaze as sien ul ay ngai kalat dengan grand chipi kakdien ka jong blay. Bada gede ka benta ngan juba bi ka we ka jingli. Ka jingli ka ba ki parlok ki banget ki kili. Namar ba ki osngaw ika bakum kata ka jingkai na kisenran na kirensan media YouTube ke jingelap babera bat abaki askawe ke jingelap ki bat aga jimu ka ki bat ki kili bagawai na kata ka jingkili kalong hatong ila ne em ban shem ye ke jingkhoi utrai hayeng marwai at home alone hayeng marwai but bali bagi banget yo ka jingkili namar ba don let's say ki bayalap ki bai kai ki bong ba ki ba suggest ki banget ba device ki banget ba fila ban shem ye ke jingkhoi utrai marwai hayeng kamni le don lo ki ba conduct lang ba Zoom nani online hai ka badai ba ka kam ta ke jingkili wan baki perlok ki bangi ki lipas saja lan em bangin shim namang yo sngo po YouTube ba don ki nong yalap ki ong bangi la man shim hayeng marwai lan em man shim mi ka jing khawai utrai hayeng marwai but shwa bangin juba be ta ka jingkili aku apa pincha skor ba na ka ting jong play but shwa bangan ai ka juba mo ka nong ifi kam don kanu ka direct bus kaban ong ho le ni em aga bade ba kan ka jingkali tang ba ka bible ka tien ka jong ublay ka bible blay ulai ka bible padhaka don ki jing shai paro blay u claim ingi claim ka jingtip ba kumnong ide ben le ka kam kum ki bangen baga bible kumta kala ai kata ka biblical pattern bakumnong ide ben le ka kam bakumnong bangin ban no thu ikani ka kam bakala shai na ka bible ka shulong ingi bangin kongu ya ka ba ngin kendria no na ka jing practice ka day shwa bangan ai ka juba ngan pen i fi ki khot bible bale ka ta ngan sa ai ka juba la ka day bangin le marwai ne da ko mai pat shwa bangan ai ka juba ina pecho nga na kaktiin ka jong blay nin stang shua ban puli nakam ki apostle ka nong ba ar kada khot ka ba sao po ar hai gani ka po ka bible ka ong kumno pite badin ba upatos la bela pa ka sngi pentecost ne mo bule pedim ka no hajar ngo kimensim lai hajar ngo kimensim pala penyeso yeki sya ka balang ka khot ka ba sao poi pakai ke baja andala penyeso yeki sya ka balang pakai ke baja pakai khot ka ba sao po ar but kilayai ni scam ha ka jing hikai jong ki apostle but ha ka jing selok but ha ka ba kadia kepu but ha ka jing du idea on la penyeso iki si kebalang but man bagi kendulang kom ki banget ha ka balang man bagi lumlang para banget ngam tip hangnu ke lumlang ha ka to pot umdan ing mani ke badan mangi kumne lese ke lum ha ka yeng jiki para banget saya kata jaga ke bakam krau kata nama kat ni ke jing bon ke bangai lai hajar ke mensim ke bakau dor kita ke jaga beman bagi kendu lang ngam kan ke jaga ngakan ke jing lum lang jing ke bagai assembly of the believer man bagi bangai ki assemble para banget ke benengkong gelek ke long ki sngap ye ke jing kai jing ke apostle ke baar kalon ke jing slok kata ke jing lum lang ba ke balai man beke lum lang kiya kedia kepu ki klemia kedia kepu hayeng marwai kiya kedia kepu anda kila ya lum lang nang ta bat ya kata ke jemo ke jongpi le penga ke bedeng kong korin ke bangi si it bah bat puli haba ki bangi ki wan lah ke balang ne ke balang haba ke bu ya ke program ban ya shimenda ke jengko tra ki ju sutlat ban puli ya ke bedeng kong korin kal nong ke bakat wai ngan puli dah ke ba a pendri kong kom ni
Kedekot ke baar penriu ke ongkom ni. Kat wayar penriu pen kongkorin. Namar katno kano sinru bapia bam ya uni ukpu. Bapia di ya gani ke kuri. Kano kano sin piwan jaga jaga try piembenta. Pi kemudian ke balang apa koren. Mende individual kadai ke church. Pi pen pau ya ke jingyap utrai tat onda onwan. Pi pen pau. Hai ka bapa ngong you proclaim the death of Christ. Pi pen pau ya ka jingyap ukris utrai tat onda unwan. Kani kentin pen pau. Public proclamation of Christ's death. Ka assume na ni ka kedau ba kadon ka community mo kaba yo snow but kaba witness iya kata. Sam-sam ni kadon ka community kaba yo snow ba ka witness iya kata ka jing pen benar pat ba ya ka jing yap jong u Jesus Christ. Haban le ka ni tat onda ka Bible ka ong un one. But lasai kedarang ni ba ka design ka jong ublay ya ka jing kwayo try ka day siya ka visible church. Kani ka means of grace ni ong ka day siya ka visible church. But man bakiwan lang para bangay one another in the church kilagum no. Kia pen benapat ba ya ka jing yap ukres tat onda unwan. So bangi puli ka Acts 2 but ka 1 Corinthians 11 verse 26. Kala syai kadar ba ka ni ka tau ya ka balang. So ka jing kwai turai la institute ya ka ni na ka benta ka gathering church. Haba ki banget ki wan ban ya lumlang. But kat bang ginang ya syakmat ginang sngaw tu shu. Ya ka baga Bible ka kren ban pen scam. Pa kani kamden ka private setting. Nani ka private ang ka bangala balik marway hayeng hang nong no. Kani ka day nakabenta haba kibanget kia lumlang. Kabaar. Pet ka bening kong koren kalong ka bakat way ka bakat nyo katra arpo do like but ka ka balay pulay. South Sea upol Ukraine ye kentin when you come together. Haba pia lumlang, haba pia wan lang kum ka balang. An perlu ka bakat nyo. Hindray habang nga adong dia kani ngamiro yapi. Paul ong ngamiro yapi. Nama balay. Nama hagani ka bentaw Paul rebuke ya kini ki bangay po koren. Namar ba kia penkala ya kani ka cooperate act mo kum kata ka kamshimet ki individualizing te ya kani kajing koyo tra. Ha man rebuke ya kini ki bangay po koren. Mula po ang kumno. Hindray habang nga adong ya kani ngamiro ye pi ba pi wan ye singlang. When you come together ba pi wan ba ye singlang. Ye kaban kamba Henry ye kaban kamsne. When you come together sa church, ban kambahan day ban kamsne. Ka kat ra. Kanang asyu ka jing shy. Namar ka baning kongken haba pi wan ye singlang ha ka balang. When you come together as a church, pi wan ye singlang ha ka balang. Nasgo bodon ka jing prat apdeng jong pi bat ngangit but ngangit katu katne kada ka division na ka church dekat ka baarfo nama kata ba piwan ye senglang when you come together as a church mo gather together as a church ye senglang dekat baarfo kamlong ya ka ban bam ya ka jing khawai met utrai kata ka de ka kani konteks ka de ka jing khawai utrai Pagkat kau balai pulai, pun kan mau biang uang biang ni kentin. Napa kum ta ko para banget, ukamong you individual para banget, hindi ko para banget as a group dan as assembly, ko para banget jonga haba pia one lem, when they come together, jika ban bam, to daya para loki. Kadon ka division ha ka nga sakran ni kata nganam kan kami ka saraman bangan jubab ayu kata ka division ngan sepen EV hindi habang ipuli gidi ka south lagi dekat ka repetition juga di ka kentin when they come together kala syai kedar baga ni ketika ni ka assembly jongki bangen ka keren ni ka intimate gathering jongki bangen ka symbolize ka unity jong ka met jong u Jesus Christ
Balik balang nga pokon kadang gajinya pat ya pra. Kadang gajinya penengkam bakalaya kami utray. Kadang kadang nga bakraw. Hadu ba don gi bala bam shwa kita bam excessively bam keput labat ong no. Hadu ba ki bawan nadin ki meyo shu panya shim bentah kami utray. Wei nang bam lek no. Bam kadang nawan su wei nadin dan shu alut meyo shu bentah kami jong utray. Bupola mas nengi ki nama lagi undermine ye ka jing temu jong ka miet utrai. Kaya ka jing temu ban ken mau ban pen pau ban pen bena ya ka jing yap u krista nda unwan baga jing temu ka ba kalong ban pen iya ka jing long ka wei hapo jong ka balang kadan ka jing ya pat ya pra ka met jong u Jesus Christ. Ha ka met jong Jesus Christ ka kan ka balang hapo koren. Ki scholar ki ong bakadon kata ka social class hapo jong kapalang hapo korin haga ba way u separate na ki way pat base ha ka social class hado ba kawan ra ka jing pa ya pra hado ba ki undermine ya ka jing tmu jong ka made utra ba man sneng ye ki baki penkalai ya ka cooperate ka ba ka jing temu ka jong ka kalong ba cooperate lingi pen benai kata ka jing ya bukres bat ban pen i ka jing long ka way jong ka med ukres kalong ka balang hado ba ki individualizing ye kene baro ki pelong ye ka di ka jing temu ki penkalai ka jing temu ki bujelir temu da ka ba way ushim lek no la ka jong pertai but way ushim lek no la ka jong pertai way wanum dan show pastor ka ban ong ki ba khot ya de ki pastor balai pihak ban suggest ya ki bangai syabana ka tiga jong play ban ong ba pila ban shim baroi hayin ro to min polis te ka tiga jong play asi bilam nong oh por jong covid umla banyak shim benta banwan sakai ying manila khang sarkar aku ban ong pila ban chna de ki cell group haba ka wega group kay luma ka wega group santali ki yeng ki luma ka to jaka santali ki yeng ki luma ka jaka but boy ki leader ki ba pila authorize the church ki ba nyarap le mi pi ban pendep ki ka kam kadang ba kandon ka jing renti pikran ye ka jing renti andre fi suggest ki brio shabana ka tien ka jong oble hangno ka dan ka jing renti ni light load na ka jing temu ka jaka kamu kala ai sa ka balang om de sa ki individual. When you come together, la ay sa kabalang om day siya ki individual. Babali bu Chris but ka Bible ka bu renti ye kani ban ay om siya ki individual day sa kabalang. Na mar don kam ya ka oversight jong kabalang. Pero ka baar nyo, hado ka baar bu kanda ka don ka digay ka warning ha ka baday ba kani ka jingesimenta ka bambit na unworthy participation ngan pulir ka baar nyo. Nabakom ta ununu ro ubabam ya unikpu lani udi ya kani ka khuri utrai khlem burom ken unlong ubarem na ka jong kata kamet bat kasna utrai kito kidi kita bro poltep ke jingle jong balang pokor kila pengkala gila undermine ke jitmu wado bu habas ne kila file ke klem dale dan burom kendon ke jingma klem burom ken unlong ubarem na ka jong kata kamet bat kasna utrai Hendrai to ai bo briu nyet iladi te anda kom ta to ai bo unbam na uta ukpu bal bo undi na kata khuri examine iladi so unshim nama uta bo bam bat ubadi ubam ba udi ya ka jing penrem iladi lada da bishar bha ya kata kamet udra kadang ka warning ni ka unworthy participation kabak bamot ka assume ya ka accountability but ya ka examination hapo jong kamet ukris kabalang maroi haye mano ba ya no filong accountability ada mana habang ai ke jung khayu tra kong ka jo ong pa ka bala ada fisngau ba kani ka sing kampat biang fisngau ba kadang kat aka eke jing da po chapi ba pim dei ben shim ben da ka mi utrai sange no pila ben shim ka wei pat ka po ngamut ba pi ong ba pi pat yoi jing penem le bangin yo kentang ni ka mi utrai ka baar
Suap finsim para bangai ngong to fin examine ye lade. Tenju yet ye lade. Kanika assume ba dong kami ka accountability. Bagi examination hapo jong kamet jong Jesus Christ. Baga all kontak ni kamdai wede. Kamdai bangin practice individually. Kadai la Aisha ka balang. Siya ka assembly jong ki bangay ban le kani. Badong kam ban le kani le renti. Badai na kadao don kam ya ka oversight jong ka church kanang mangin yo ya kata ka accountability ka badai but ka examination ka badai. Badai na kadao ka ban ong yu pi ni don kam mi kinong saray. Nga ka ban ong yu pi ba ublay ukalam ay pastor ha ka ying jong pi. Uay ki pastor ba kinong saray ha ka palang. Efesos sao katway kan agad ni kata. But kung no ki pastor kim sungto ba kani kadai ka oversight ke jongki bakin oversee ya ka kini ka kam. Bakin tang lang bakilaban le order ya ki aka baro ka tinga jong le ka kani kata. Dan kami ke church oversight ba po ke church dan kinang ngalam bala ordain daw try bala pa daw try bala ay daw try bakin le ya kini ka kam. Ban oversee ka table kanang wanam don kanu gajik panang kambakla. Hagabang ko ng kamdan ka oversee bagi wala sa church. Kamdan ka jing page oversee ya kini ki baro hadu ba kibangay kiwan lang kile ka bakimon. Leave alone ang iuli un si maroy hayin. Kasi pila nang kamlile nga ang ifikalile na magababag kakhang. Babag ko ang uban ni kabayle persya. Kanwan ra ka jing kerku baganya museum yupi. Hapo kamdan ka oversight ba day biyang kadang ka jing kulmar hapo ga balang. Ban sneng ban mahami gini gibre. Magi undermine ka jing tumu. Ba dia pilo bali haying marway. Bagi di pastor gi bang ro pila ban le haying marway. Ha pila undermine ni ka jing tumu ga jongka. Ban bait no. Bali ha ban na po ka oversight ni ka church. Kanang ban God na ka jing panang kambakalay kami utray. God from abuse. Ban God na kajing panangkam bakla. Kajing abuse. Ika bi utray. Kabalang po karen ka abuse. Kami utray. Hado po upolo ang kandan kajing mag bakal file. Panangkam bakla kami jong utray. Jadi berkadau. Haban administered. Ika niya po ka church authority. Ban kanaban nang ka oversee kami utray. Bagabaan ban God na kajing panangkam bakla kami kajing utray. From abusing the Lord's table. Hope kani kajubab. Kani kapal ki ay ka jubab yupi. Ba mental pi depan sungsu ba. It's not for the individual alone to do it at home or online. Kadai haba ki bangit ki wan lang. It is for the church, for the gathering of the church. Man bagi wan lang kanu sin kabawa kamong. Man bagi wan lang kanu sin le gani ban pen mau ban pen benai ka jia bu Chris. Tahun dan wan bat ban pen i ka jim long ka wei jong kapala. Begitu ki mat borok ng ashufi. Kalau saya kita playing, it is not for private setting. Kadai nakabanta ka corporate, ka assembly, jong ka church. Utray ka kuyang ibaro. Ngo karmen ba kani ka ay ka juba ka pinsay yapi kampasyo. Lale ayeng marway. Na fisngo ba kadai ba don mano ba ong yapi. Sangye no. Kidong syarai ro iba ong ba kiba ay ka provision bagi berbin le marway ayeng. Penbait no. Kabahaba ko ungu kakiting ka jawlepan ka basaja sekolomar. Kanya lang bagalay bubuhan. Kaburam syukres. Amen.